Iro itrai sesin pat nga kule pi baroh kerteng ke badan bor tam ke jong uji su. Hakan ke video ngan pensyaya pi don pon pi laju ya phone yang nga pi laju ya keli yang nga kini ke benta. Ting alas ngode bangan le ke video bakan long ke jingkur ku ye kitu ki brio ki bom not repat ban ayu gitu ki brio ki bom not reban keli kan. Te don ki bela phone yang nga ki o yang kong habang duwai nga tyrsaiñ ke met baroh shirynieng bat kedon ke por ke rben ngaso pangalah he adu kat no sho te don pat ke ba ke ki kene ke tium de ba pi ki knang ke ki hi kum to te ki la shep ting bat ki don ki bala pha le duwai ru bat don ki bala ya be setan ru te hanre wat nom sngot hu ba klare utu deire u setan ude simba khut ken uba haba pi shems haba ublei u shems ngob haya pin em kawan ken ke tu ka jing tyrsaiñ pi sa shu ngap tho bahaya la de ha kapor ka ba pi pen ngob haya ublei pi jumat bahaya keni te henre ha kapor ba pim da ai bah kapor sha ublei pim da pel jing mot bah kamwan re keni kawan dei haba ublei u shems ngob ha keni ke jing pensle keni ke berem dor ka bom don dor ban siu la ne ban ai la ne ban thiet hanre ka dei bet tang la da pi pen ngob ha yo ble kani ka wan hi bat ha ka pot ka jur ka ta jing pensle ki jing du wai jong pi ru ki ya be wot kum to pi yo ki ken tien da sngap ru da sngo bang da la de pi sngo hun ka ta jing du wai te ka to de ka jing pensle kan te ka jing pensle ka wan ha ka ru kom ba pher ka don ha ka por ka ba phi ruwai kat ba phi dang ruwai ka jur ka jing pensle ba don ki brio ki ba bon ha kum ka tu ka por la da ki ta ya la de na ki jaka ki ba pang yo khia kan ha itu i por ba ka ki jubor ka ti ta da la de ha itu i benta ba kan wan ka jing kwat kan wan ka jing khia te ha por barwai ka julong komta ha por ba duwai ha ka por pi ai ka tin ublei ru nem ya ka ba pi klem pen kre hanre ka shumi la ka mi ba jur pala ka jing pensle te ngim la ban bu pot ublei ka ni ka jing pensle ka wan ha ki ru kam ba pher dei et ha por ba duwai dei ta ha por ka ba pi ruwai dei ta ha por pi ai ka tin ublei ha ka por pi puli ka bible ru ka don ka por ka ba ublei pensle wat ha ka por ba thia ru wan ka jing pensle don ki ba yo e ka jing pen baptist jong simba khoi ha ka por ba ki thia bat don ba ublei wan pensle ha ka por pi thia ru bat u kersiu pi ba pi yo ban ya kren bat ublei ha ki jing pen pau bat kum ta ter te wat nom sngot khu ba klare ken ban shep tieng la ne ban ong bala yo ba man la ne la yo setan te han re sa shu check e la de pi lap bhai ka ne de ha ka por ka ba pi pen sngo bhai ublei wat ha ka por pi duwai bam jaru kamot lada pi duwai hi na du ka sim pi pel jing mot pi yo jing pen sle ngala jumat e kata ngaduai bam jaru ngayo jing pen sle te pi la ban mat e ngani jing pen sle man la ka sngi ru lada pi pen sngo bhai ublei ama ka jing pen sle ka wan tang lada pi pen sngo bhai ublei ha ka por pi le pja pi da kwa ru ka wan shu reken te kata ka te ka jing mot jong ka ba pi tyrsaiñ ha ka por pi duwai la ne pi khnyo la ne pi ki ka ti ka jong pi la ne pi long rben ba la ne pi long pi start ba ban duwai ha ka por henry barabor pa kam long ra kom ta a jing kran ru kas ngopang ba ya lam jing ru ba o kas ngopang ba ko to de ka por ka ba pen sngo ba yu blei te ha ba plas ngo thu ken ba pleng la dang pen sngo ba yu blei ka long ha ka ni gru kom te pen sngo ba ken ye la de ha utrai man la ka sngi ba pin yo e jing pen sle na mar ha ba jur ka jing pen sle ka jing pang ru ka kan ria ngani thu e pi ha ka to ko por ba ko wan ka jing pen sle ka khi ka ti cho pi ta na ki ben ta ki ba pi sngo shitom bat pen se yo ka ni ka jing kwat pen se yo e ka jing khia bat ka long shisha ka ba kordor hadu kata namar kata nang di shakmat na ye shep ting surela da ka long kumta bat yanga wat nom le rain re phila ban kali ki jing kali ki bangala ngan juba be ki bam la rung ala ong barabor waju sngo si ken ba ngale men thi ten re de bangale men thi de bangam nang lane de bangam pat yo la ru don hi ki bangala ru tang bangam pat yo la re
te phila be ban kali nga kanu ko por phila ban pha message ha pa WhatsApp an sepet na malada phi shu your phone direct ru teng ba bon pha em ki panga hap ban juba te kamot ka ta ik por te hanrai da dei pa phi de ban phone ru phila ai ban phone le re ba dan kam emergency ba phi sngo de ban phone ru phila ban phone te hanrai la dala long tang da ka WhatsApp ru phi shu pha pa WhatsApp phila ban kali na makani ka channel kaba uble ula ayanga kade na kabanta bangan chakri episia bangan yo ban jubab te komba pikan mau em nakaktien ke jong uble haba u jisu u mut ban penkia ya no u be no ikitu ki briu ki ba pikma am katuka kentai kaba la yap tambah uble pat ula ped imno te ube shwai gitu berkhat shabar u pensyong hang tu tangi gitu ki bedai ban pensyong namar balai namar bay ki briu ki bom nget ne u jisu syara banya don rengkat hang tu te ha kan ke channel nama kan ke channel kam dai ke channel ka banga ka mai pisa ba ki briu ki nia kren kat ba ki snumon te hanre kan ni ke channel ka de ke ba nga wanra jingmut ya gitu ki batrang shisha banginya poilang sya kata kathong te namar kata ngan chuyet ho lupa ba la dadon kino ki bathut ya kan ke channel automatic kan ke channel kan nom wan shu hi ha ka mobile ka jong phi ban penem yo issue hi kan ke channel namar ba uble unom sngot nat hi re ban shu ya wan pen jabo jaban ban ya kren kino ki tien ki bomlong ban ya pendik ban ya ai namar kan ne kamde ke jaka ban ya mai ban ya nia ban ya ban longkum kataka channel ka bangin ya pat nya pra handre kan ke channel ka de ke jingya long hi tli ka wei te tang ki badon jingmut bangin ya yat lang na kataka lenti ka bangin ya poi te ngin ya long lang ka wei te ngaru akloi ban ya rap ya phi te phi siaru ku banga ju duwai na ka benta jo phi siaman lagsngi phi siaru duwai nam ta jo nga namar ka hi ka banga la ban le ba ya phi ka de tang bangan chura hakmat jong blei katahi kade ka bakor dor tam te phi siaru seduai lem na ka benta ka jonga te ubleu nyoban kurkhui philang baro yero itura